pulit jong ke East Jaintia Hills District ha ke henretorek unai leber arajar arpulai kila yo kem ya laingut ki suba nong khai drok ya ki bala tip kerteng kum uraju dekhar baju khot sin u precious lai pukundai snem karata na suchen lum jarany lamprang kendaj sapu ars nem karta na saba muswang bat ujob siang shai sapu san snem karta na lat rembai dat sempeng hagani ke jingyo kem ya gini ki laingut ki pulit ki layo korup hado nyong pusan gram udrok heroin bat sautli ki mobile phone bat ka way ka Maruti car 800 ka baki pendan kamban kit ya unil drok yakini ki breo la kem da ki pulit jong ka anti narcotic task force bat ki pulit ka kiang patrolling post ha ka jingelam DSP crime B bhata charji ki balapan up shrip ya gini ki nong khayi bat kem ya uraju khar ki bawan na ka than kalan na silchar haga jingkhan ra ki pulit ki rayo kurup nyaw senduk u heroin u bakot hadu nyaw pusan gram haga jing tokit uraju khar ula phla ba u job siang shai u dei u ba ai pisa ban thet yo ni drop kumta ki pulit ki la kem ye u hakle rian la register ye ka case halom shnang police station bat ka jing tokit ki pulit halor ka ni ka jingjia kala ya shakhman